Kau bagi gypsy ki pulet katanat mulai kelas awyang deng haga podang setiap pengap jong kalai trek uyayong arajar arpusau haga kenhun kirunar ki mamla dan tip satya ki digi ai. Kat kum ka kubor pulet le thu bagane ka jingja kelaja kapor arbaje haga podang setiap pengap. Loong ba argut ki samla shenrang kilawan ka skuti ban kawang petrol bom haga ka gypsy ka ba peneng apelau jong ka tanat. Ki pulet kila register mokot rumah halor kene ke jingja ba ke jing toket benta karang ya ceprang ban lap dien ya ki brio ki badan keti. Boleh, 4 kali.